Ngi pediang sobhai phi sha kani ka program Health Essentials. Kani ka program ka juan ra sha phi ya ki jing ya kren bat ki jing tip sha phi halor ki phang ba pher ki be dei bat ka kot ka kya. Kublai phi baro nagdu dashan kendra Shillong sakshisian pat hagani ka janmit ngin walam phi ya kani ka program Health Essentials kabadai ka program kabadai bat ka kot ka khya Tementa ka janmit ngi don rengkat bat ngi I Dr. B Latu I badai I medical officer jongka blood collection and transportation unit jongka regional blood bank Meghalaya Barhoit menta ka singi don man yakren halor kan ne ka phang ba kong san hado kata kata hoi ngi tep ban ngi I bang ngi kibriu ngi em ngi khi ngi sar ngi ya ngi yang na ngi tep shai kedar balada kam don kasnam ha ka met ka jongi ngi nam la ban ne kumta ti kumta ngi don kam ya kasnam ha ka met ka jongi bangin la ban don ya kata ka jing em bangila ban em ka bakoit bakhya bat ban la ban khi ban sar man lagas ngi Jadi kapang menta ka sigi ka bangi ko abanya keren hagani ka studio ka jongi ka long kata ka kapang bala bu ka tin pareng save blood save lives ka bamut ka snam ka bakhoit ka basngan ka la ban ra ya kata ka jing pelat im ya ki babon ki jing im ki badan kam ya kasnam te ya kani ka phangin ya banya keren menta ka janmit rengkat I doktor I badan rengkat bat ngi menta ka janmit parhaswa bangin le ka tangin ya phasho khindiat sha kini ki clippings Blood is an important resource both for planned treatments and urgent interventions. It can help patients suffering from life-threatening conditions live longer and with a higher quality of life and supports complex medical and surgical procedures. Blood is also vital for treating the wounded during emergencies of all kinds such as natural disasters, accidents, armed conflicts, etc. and has essential life-saving role in maternal and perinatal care. A blood service that gives patients access to safe blood and blood products in sufficient quantity is a key component of an effective health system. Ensuring safe and sufficient blood supplies requires the development of a nationally coordinated blood transfusion service based on voluntary non-remunerated blood donations. However, in many countries, blood services face the challenge of making sufficient blood available while also ensuring its quality and safety. Blood safety has been accorded a high priority by World Health Organization and is an issue of concern to many developed as well as developing countries. The availability and safety of blood depends on multiple steps in the transfusion. Safe blood saves lives and improves health. Blood transfusion is needed for women with complications of pregnancy such as ectopic pregnancies and hemorrhage before, during or after childbirth. Children with severe anemia often resulting from malaria or malnutrition. People with severe trauma following man-made and natural disasters and many complex medical and surgical procedures and cancer patients.
It is also needed for regular transfusions for people with conditions such as thalassemia and sickle cell disease and is used to make products such as clotting factors for people with hemophilia. There is a constant need for regular blood supply because blood can be stored for only a limited time before use. Regular blood donations by a sufficient number of healthy people are needed to ensure that safe blood will be available whenever and wherever it is needed. Blood is the most precious gift that anyone can give to another person, the gift of life. A decision to donate your blood today can save a life or even several. Hadin bafilayo ya kitu ki katu ni ki clippings ki belawan rasha phi hakakten phareng kabi day bat kasnam bat ka jing ai monso bhai kasnam temen tapat ngini phai ka studio ka jongi hagabangi don rengkat I Dr. Bilato banya shimbenta hagani ka jing ekren halor ka phang ka baong save blood save lives kata kamut bangi don kam ya kasnam ka bakhoi ka ba shngan ban ai ye ki wei pat ki baron kam khnang ban la ban pen ya ka jing jong kita ki badon hapdeng ka jing seir jo ka jing let's say kala bandai na ka jing pang ka jing shitom ka accident but kum ta ter ti doctor priang sobhai phi she ka studio ka jongi ta ka janmien te ha ka bay dai halor ka ni ka phang doctor phila ban batai khingdiat ka ai ka ni ka snam bat balai ka longkong san haduk at ta na ka benta ka jing ka jong priyo hi ka ni ka snam ga kembang la youtube yang the blood is life mo ketika jingim aku bilang kong kalau naga kiat kom gijing lap ki por ki bun chwa kenika 21st century mo ki 19th century ki lap ki 11 watt ki ka ba hakamet jong beriu ke badan kata ka main ki jingim ka badan yu 11 watt ndai anda kita lap dia ketika senam ketika jingim ka ba kaเป็นเอ็มอย่างกี่ใบประเดี๋ยวกี่ทุกคนเม็ดฮักเม็ดกี่จงบริวนั่นแต่ก็ดาวกี่ลับพี่อย่างกี่จริงกี่บริวกี่ใบย่อยก็สโตรกกี่ใบย่อยกี่นู่นกี่จริงปังกี่ว่านั่นก็ดาวจังก็จริงสังเกตก็สนามประกันยาชิ้นนู่นกี่บรรดากี่ทุกคนเม็ดทุกคนเม็ดก็ย่ำเนาะก็มันก็สโตรกโรอีบางกี่อยากกี่บริวก็ลาพาราไลซ์มั้งก็ตัวก็เป็นอีชาบางก็สนามก็เดินกำมันเป็นเอ็มว่ากี่ทุกคนเม็ดจงยี่รู้อะไรกี่ปอร์กี่บอมช่วยบางกี่จริงวัดเบียจังกี่restart ki yela banwan kong chwai ka jebing mo hadin ki lap ba ka jebing ru ka lam ki wat se ba klong snam ru ba ba yai tiet ba ai ka jing im jangi den rei hadin ki lap ki pin sisa ba da ba dei ka snam ka long ka ba ai sha ya ka ta ko ki jing bam ya ta ki sel halo ki sel ki barit ki ba ki ru ki im lamba ka snam lamar ka ha ka snam ka don ka ta ka hemoglobin kani hemoglobin ka ya soil dia ka penya soil dia bat ka oksigen ka bagi ring sim hakini kitor bat kani ka oksigen ka ya chadok kini ka supply kini ka snam ya kani ka oksigen lamba ka hemoglobin hadok kita ki sel ki unit ki barit ki ba trikam kum ki unit ki ba pinbi ya ka ki energy mo nanta ki ba pin im klem ka oksigen kini ki sel ki yam no te kani ka continuous supply ni ka kajing yarap jang kasnam ki hemoglobin ban ai kini ka oksigen ba kila lap ruba ka brain ketika baina ki benta jang tamet ka ba kimla banduna kini ki brain cell kimla ban im klam ka oksigen hoi oksigen hoi nang ni ka daw ko long ni sngodan kam ban ong ba kani ka snam ko long ga ba
yarap alo kata ta tabat kidan seni ki komponen jong senam ro kumagitip kita kidan ki jong ki function mo kini ki ka function jong tak hemoglobin apa lembaga kata oksigen kamala batai kade kadan haki RBC kita bi ong ki red blood corpuscle mo leni ki erythrocyte aktin medical ti ki wan kita ki kabaki ong kita ki kini ki white cell ki ong ki WBC ki white cell ki ba ka kamram yang ki kalong ba ki yele ban ayo ki long kita ki defensive ki ban yada ki ba tre ka kam ki ba ki yele ban yada ya kini ki foreigner ni ki banabar ki ba wan chakamet jingi lemba kum ki kenyang jempang ki bakteria kini ki virus ki yele ban ki dan kathama ki ban yele persai ki ban ai pada yang kita kamet ke pokok ke bagi adin bengalayo ke Jepang ti kita ke balai pada kita pi ongi platelets ke bayaram hakaba ya ke senam kanumlang no dan ni haba ke ni tek senam ru kini ki platelet ki yarap ban ko gulit hak tin pareng hiong ka bomut ba ke senam kan kasange hi kadan ke por ba ke senam kasange hi lani ke ai por hadin bala adan ke penjajing mensau jang iu kidan kita ki platelet ki le ban ki wan kloi hang ta ki senrop lang tu ki pensange ya ka jing mi snam ko ba ka bujur ki harap men kontrol ya ka jing tek snam ti kita ki benta ki ba ublei ula ai yang ya ka snam ki ba ngila ban em kum ni ki ba dai tang kita ka bor jong ka snam ko ba bala pembiang do di kamet jong ya ki jing sha ki mdan kam sha ban ku slai ja lumba ka snam ngi kun makum pi ong pi mo ba ka mo ka ni ka spas nem ka ni ka 21st century te ki start ki lawan ni tip kum ki kristano mo ngai ling long kristan tip ka bible ko ong ba ka snam hi ka don ka jingim hi ka don ka snam te kum pi la batai ru doctor ni su thu kum bai doctor la batai wala ki don ki kentin ki badai ka tin phareng doctor namar ki don ki parlok jongi ki ba pet la si ki bom su thu ka tin phareng ti doktor ila batai hi bangi ring ni persanan sim mo man la kasngi bat kamet ka jungi ka doni kita ki phngit la ni ila bat ong ki cells ki bangi la ong ki phngit ki ba penlong ka met ka jungi ba kita ro ki don kam ta kal air khu la ni ka oxygen ka bangi ong ban pen em yangi bat kasnam jungi ka don kam ka ta ba doktor ila batai mentan ba kita baro ki long ki benta ki ba kongsan ban rung shaddu ka jabiang ka jungi te ka kasnami ka long klemaka tamut kalong bait kamet jungi kalong kumutu pipe ubatur khong bom don mo bom la ban ai jing im ti doktor phila batai mentan chapang ka hemoglobin phila batai ta RBC WBC ba kita ki platelets niakran mentaru ngidai kran ba ka jipen khlan ya kane ka bor yele kamet ga jungi ba ki ong immunity tamut kata ka bor yele kamet ga jungi ru ka dei ka benta ka bakongsan ka jongka ka jingdon ha kamet jungi ka dei ka snam mo doktor ka snam hoi ka dei ka kita ki WBC ki ba yele usha namar ko mentang idon yung ni ka klam covid khat khandai ki doktor ki bawan hang ni ki ong bang idon kaman pen khlan ya kata ka immunity la ni kata ka bor le ka met ka jni habaya kran kata ka de ka snam ka badon kata ka bor menyele ti doktor haba nyekran mentaya ka ni ka baong kata ka safe blood mot kata ka snam ka bakhoj ka besngan hatu ka met ka jungi ubrio doktor don mo ka met jong ubrio nu ubrio ka ni perthe bodon sisa ya ta ka ya ka snam ka bakhoj ka basmur ka balong sngan ban ashi ki be ka por bodon kam ki don ki donas ki bagi ki ban ai snam ki bang ila da examine ki bang ada test ila da biu ki don ka snam ka bakhoj ka balong ka ba ong ka ba sngan ban ai lem da ta ngi ka le tang ka jaka ka plot bang ka bang ila ya kata ha ka plot bang ki don kata ka ka benta bangin ai kata jing singai ki brio si sen ba ka snam kami nangi ki plot blank kalong bangila adap test ila da pentikna ba kalong ka bakhoj si saban ngi sutunat ban ong ipi bang ne ko por ba hakangi ki plot bang ila don lut baro ki benta ila le kat kum kita ki jingbu jong ka jingbu jing penbej na do ka government of India ka pala ai ngi ta ki protocol bangin le ba khanang ba ka snam ka bangi yo ka de melong ka bakhoj ka ba singan ban ka lada kalong hakno do kita ki jingpang kiteng iu kini baro ni handen ladap test namar gidon ki jing test ki ba mentale ki por ki ni ke juk menta gidon ki test ki ba bha ki barem dor ki ba ka ba
sengai ki balong ba ki bangi yo ya result tikna hoi ri la kataru kum ong ipi ki don pada ka por ka ba kham ka ba teng ki kum kita ki error ki mi namar ka daw ko long ba ka bagi ong kata ka pre zero conversion fi ka window period kadang kata ka por ka ba kini ki pulit ni kita ki hakamet jangi kimpat penmi ya kita ki antibodies ki ong ki banilek persya yang ni Jepang kada kita ka por ka ba don ke jengma yang bangi du ya kata ka result ka ba tikna ti rela kataru namar menta ki don ki test ki ba yu kila don kini nong tre jangi ki bala long experience ba kila don ki kor ki por ki ba biang ki microscope ki ba biang kini kita ibro dari kita jing tri stom jangi bangi le ban yung yo bangi yo ya terus nam ga bisangan te hashwa ba pin pediang ya kini ki jingwan ai ya kini ki snam mon sobha hapo ka blood bank ki screening lani ki jing tunjuk mo ya ka snam bakan long ka bebit ban pediang ha ka blood bank doktor kemudian kong bangi hangnong no la dengi sim ya snam ha blood bank la dengi le ka ki donation camp ru jabar ngile bah kata kedua kenang bagi injai lembah kita ki step ke bang kita ki bentar ki bang kita ban boot kenang bangin yo kata ka jing tikna ngiru ngin yo jing tikna na liang jong doktor mat na liang nong ais namru ni pintikna kata kedua bat kemudian kong kelong ba ni kemudian kong kemudian kami kelong ba ngi ong kata ngi boot ya kata ka deferral kriteria kata deferral kriteria kelong ba ngi ngim pediang ya no inong ais nam ngim pediang la dai don kanono ka jing sistem kamet kam tang jing sistem kamet kala mendai ni jing pang ni jing song sistem jing teng bai yong bai klem thia ru teng iwan la kawan bai rei klem thia men met ibun kam te kum kita ki kriteria ki ba ngim la men sim pada teng pada dan ki ba kum la sai chwa man ais nam mun ta ki kum mat ka kiat kum kita ru ngi difar ken te mla men sim hoi tikidan kong kita ki kriteria ki ba ngi haban ayu te nakataka daw kandi ka jing ais nam ro ngi sem stom ya ka ban mangin yo ya ta ka mo ya ta ka snam ha ka ta kom ha ka por ka ban kam namar mangi haban jaj kum kani ka strict ka kriteria ka bangi haban ngi haban kuntai le ban ayu ban yakin nong ais nam namar ki jing bakla jong ki ha ba ki le ke ka bangi ngim so ya haban ngim so dei man pengkainya kata ka protokol ti nang takadaw mangkani ka jing don ka jing yo ya ka snam ro kolong kaduna namar ngila kadang penduna sio ya ta ka jing duna mar hadin bala screen mo la weng no la hap kentat no kidai ki balu ju ais nami ma kidai ki voluntary donors kidai ki healthy voluntary donors andre ha ka dei no ka ta ka por ba ki wan kidai ki babon ki daw ki ba i pada i kumklet cubo i tresi taw i pigment natai teng iklet ban ayu ban bang ke bang ko balong hagi si arsin lesi ban iklem bam tikna andai ngila check ngilap kita kiri ayu te ke ben kong kalong abagi wan gini nong asnam nong kong ki pendap ka form ko bang registration inda gila de pendap itu ngi test nong kong HY hemoglobin tes nong kong hemoglobin yang itu i donors ban ngi thau ka weight nang ta ngi pendap arta di form anda gila ada pendap ki haban wan ke counseling pene ini counselor pada ipek ya gitu ki jing pendap jing ibaro i sekali jing kali kat kum gitu ha ka form nang tai ki haban pendap itu jing kali baro ki ba sim juga mun ketika history taking ke ba sim ya ya history jong ni itu i donors jinglong ka kot khia jinglong ka kot khia ki por blood depth menu pi kum kita ki baro past history present history ti hadin nang to pada iyo ai result jang hemoglobin sibo le ka biang ka de ben long man ka por de man long khalar point san 12.5 kan thai ba chandang kum chu na ka la ka jong ka de ka jo hi de ben jo ini te ide ka ngi thoi ka jing khia kim de man dunai ka sau phau te ande kala de kita anda kila biang ni kita kila long ben ya pada sekawi pada ka benta pada ki wan pada ka ka benta pada kata ki ong ka kajing examine jongi lagi doktor ke clinical examination te ki examine nga ngai bonsen ha pengadan apa blood bank nang dan hakikam ngai ada mangai ba page aga clinical examination ban
pej bahaya ke jeng long jeng man jong ke jeng ko jeng chia jeng le don ke jeng storm lagi pej nga thau ke BP nga da examen ya ki benta jong ka brok system jong i ha kamet jong i jo i long ai ka don ki jeng pang ki bare ke ba mo ki ba im su thu an ringa nga su thu doktor ti ngi kli jeng kli i ru ha ban jubab hi te kum ta ndang la sim manga bakal abiang long fit te ngal ong ba accept andre ka we ke benta pada le de im long fit pada kadang pada ka kolom ngo ba difar temut ngatik kata difar te natik kata difar mut kadang pada ke benta ka bana man ai nei ka daw ba im long fit pada ngaban ai ka daw pada harum te kum ta hi ka dan ka por pada be inong ais nam i dan ki bon kita ki jing pang he bangalap mangaru aga por bang yu jongar bangalap man de kidang dan pada ki por pada ngalap ro ba ilong kidan kim ki por bi klet ban ayu mo ban bam jing bang ki yang step ki padang la ban ai pada hat ka por bang sapha wan i ne chikan ta te kum kita ru nang la hi ban ayu pada nang sim pada den dan ki pada ki bagam la syo pada ni daw jing pang bro te ni difar na ken long i hab ban wan pada ha ka we ki pada ka por ila dei kum i donors hi tang ba i hab ban wan ba im long pada kata kasi Sing ha mga supet da ka jing batay ka jong pi doktor kalong penban kum kalat jing mentoy ye ki bawan ais nam mon sobha namar pi hab ban ye pet benia ye kita ki kendon ki ba pila bu kum pi doktor pila batay ba pi pet pi kli pi don ka jing slok bale si gitu ki bawan ais nam mon sobha ru kim tip ye la de la si ki don kanore kanu ka jing duna ha kamet ka jong ki ka ba le sing kum ngi ki briule si si mong padai os ngowe ka jing pangi instinct ye ka kot ka khia ti habang iwan man ai snam man subha ling ba kini ki kendon ki ba phile le se ki la ban sham ba ki don kam ye kanu ka jing shim khia ka ban shim khia ye ka kot ka khia ba ki la ban nyo pa ye ki ka met ka ba kot ba khia mo doctor ti ha ka ba ye dai pat ya ka ne ka ba khnang ba to ka snam kan long ka ba shngan ki ai ki jing pang ki ba fi screen ye ka to ka snam ba kan lat ki ne kita ki jing pang ki ba le se ki ban yo ki we pa ki yo pa diang to ka snam ki Jepang kita bagi ong kita ka tin farang ki ong ki transmitted disease mo ti ki ba Jepang kita daw ba ki don ki knyang Jepang ha ka benta ka mangi sim ha ba ka blood bang ki ba don ki knyang Jepang ha ka snam kini knyang Jepang ki ba kongsan ki ki jong kata ka bagi ong ka Jepang jaundice mo hepatitis ka don ka Jepang jaundice ka ba dei na ka daw jong knyang Jepang hepatitis B virus mo to virus dan to ba arab de barok ki tip hi dang kata ka bagi ong HIV human immunodeficiency mo syndrome uknyang Jepang HIV ka baar ka balai pada ka wan ka tu ka hepatitis C bang uknyang Jepang jong hepatitis C ka basaw pada uli uknyang Jepang jong ka tu ka kani ka yu ka syphilis kita ki Jepang syphilis kita jingpang biabet ka songka songman ti ka bas khat do ka de ka jingpang nang malaria hai jingpang kesori hai ti kita ki jingpang ki ba kongsan ki ba ites mo ya kasnam ti la da sham yo nu nong ais nam ba u ya kasnam ka ba u ai ba kidan kini ta mut mla man bu ka blood bank ya ka ba kum kata kasnam lain ti lap ka tu ka back ni berat na nga kan mla man penan kam Tegamot kini ki kumapi ong ki protokol la ni kita ki kendon ki long ki ba perking ba mo doktor kanang ba kumaong ya kan ka pang save blood save lives kanang ba kasnam kanang buskan ha balaj ai yanu ki badon kam te doktor ha ba ya kran pat ya kan ka jing ais nam mon sobha ki manu bala man ais nam hatu na do kan nu karta la ni ki briu ki ba kumnu ka kot ka khia la ni to ka kot ka khia ni so thu ki badon ni ka met kot ba khia kan thai shin rang pila ban batai khindian ki bala ban ais nam kita ba ong ki blood donors no ti kino ki prio kin thai ban sendang ka jo ki ba dana ka met ka phat ka ba sai ka ba klan karta ka ba don do khat prasna man don rup san snem ki sim ham dei ban duna ya ka khat prasnem im sim duna tang ki katuan im de ki de balong tik khat prasnem ba chalor plan rup san snem tingi sim ya ka karta ba ka jingkhia ka balong 100% kg kan chalo 100% kg chalo khat prasnem ne do khat prasnem chidrong ha te kino ki ba kita ki breu ki balik senang kin thei ki ba dana kamet ka ba sai ka ba khia atu ka por kila ban ai kasna te doctor
ngi kumbalong mentah hagan ka jala ka jongi kidang bodi ka diga jing kuntu ban ai snam mon sngobha te hendre ki por gi ba men shwangi baju ong ba ong in ya thit snam habadan manu ba pang ha ka hospital but ki badan kam man yo ya kata ka jing ai snam ngi sngoba ngi nyawat kidon kinung di hne ngi so thu ba menta ka sarkar kam sha shu bat kidon bet ya ka diga jing ai snam mon sngobha hadu kan nu doktor kan ka regional blood bank ka badan ka jala ka la ban pendap ya ka jing dawa ka jing don kam ka snam hang ni hapo blood bank hi ya mentai hapo original blood bank hi ngi ka ba sngo ban ong ba kalong ba ngi dang penyaj khambun da kata ka pi ong kata ka replacement ka ba bujli mo ya ka snam aba ki ai ka snam nangi seki ki haban bujli ya ka to ka snam impat dan kata ka snam ka ba dan hapo ka blood bank jangi ka bangi yo na kinang ai sngobha ki bre ki ba chuan ai sngobha bit kum to hangi ni ha bangi pendan kam sabar ha bangi lit sabar ki kam ru kilong dang duna ba ki bre ngim yo kata ka jing ya kersan dem na ki nong song song jangi ki bakam tam na ki para nong song song jangi kum ki na ki khasi mo ki para khasi jangi ha bangi lit sabar ha bangi lit chingu no ki kham e bangi yo kata ke ki jing kersan lain no na ki dan ki tu ki seng mo ki ba seng ban sngobha kum ka tu ka seng ma ai jing im ki ba man ka por ila sngo ha bi ke liang is ko man ai ngo iki no mar ka na ka bi ka por si ka bi ka por ki la yarap yangi ba ngin yo ka snam lembag ka jing ai ki bat ka ne pi ka snam ka ba ka WHO ka la lap ba ka jing ka snam ka ba ai ka man sngobha ka ai kluj mesim lembag klem ka jing seu klem no no klong ka snam ka ba khoj bat mentale le ka WHO ka bangi rakhe menta ya ka ne ka mo ka ne ka bangi ong ka ta ka save blood save life ketika jing ai hukum ketika hukum ke ba kala mi ke WHO ba hak snam arjar arfo bangi de belkum no 100% ngide pen yo ba chispa ke de man longa voluntary ke de man long ke jing ai sung ba jung ki breu ke man sung ba ki breu khnang bangi la ban light ni ka ke bagi ong ta ki badan kita ki jing pang ki jing pang ki badan hak snam ke bangi susim pathar ne ki no ki breu ki bawan ai ka snam kita ke khantam le ki kumbi fi ong por min shwa ki dang kita ki professional donors ke bangi lap ki professional donors ki dei ki bai ki kita ki nong ais nam ki blood donors ki ba dawar ke pisa bat ki kham bure ya ka no ki chingpang ki bidan ha kamet ki te ki por min shwa kalau jujia kata ke jingjia ke bajia ba ka de kadan kata ke epidemic jang ke hepatitis apa Delhi bat nado ta ka por snam try ka khandai spa khandai pin riu ka supreme court ka lapas bahkan namsya syuban dan kam balalap kan dan ka kenja jing pinstom la dalap ya ki professional donors te gane gade nagi daw jong ta hepatitis ki sapolong namar gane ka India mata hadu menta kadang dan hadu try di ki million ki badan ya ki badan ya de hepatitis B te menta kidang yele mo nagi lang hadu ki state government jang iro bangin persyang men yele itu ke vaccination mo hepatitis B namar ki ya ka jing ma ka badan apdeng jong im to kubli shibun doktor ta ka jing batai ka jong phi shwabang inya beteng biang ya ka ni ka jing ya kran ka jing studio nginya pha sha khindiat shi ni ka jing pen bana
Hadin gitu gijing penbenang inya phai biang shek studio hot ngidang don hangajing kren by Dr. Bilato halor kani ka phang save blood save lives te haga hashwang ilayo banya kren khindiat chapang balai bangi don kam ya kata kasnam ka gijing kongsan jong kasnam haga met gajongi kiba kumno kila ban ais nam monsu bha bad mentang indang e beteng shushu ya kani gijing kren gajongi ti Dr. Habapila ong hashwa ba kani kasnam hi ka badon hapo ka regional blood bank kaduna bat haba kibriu ki banwan shim ya katukas nam ki haban bujli biang hande ka ka jing ka jing ka thong jong ka blood bank ka ka thong jong ka bandon ya kasnam lani ya kata ka jing don jong kasnam ha ka blood bank kenang makan long ka supply lani ka jing pen biang kan long ka babit babiang kan pa hap shu bandon ngiru haying ilamat nga por bangadang don imei pa por kidang em por sitom ni hap ban ya ice nam ni hap ban wat brio ban let replace ka snam tikini ki pen huri hura ba ka por badang don ka ki bapang bastom haying tikai ka jing thumu jong ka blood bank ha ka jing shisha khnam ban pen sup ban arami ki brio habadon ka ni ka jing don kam ya ka snam Kaya kawai nagi ki nagtakadaw fi kanaga ngibu kanaga blood collection and transportation kabang ihap ban lek keleng ihap ban snai kita ki kontak jongi ki link jongi bagin lab kita ki kinong ice nam kinong tenchau ya kasnam ki balong ki bobit ki balong ki bakoi ki bakia bat ka bae kalong bakumno bagin bat ya ki pada makin yin ya long yin ya ine kan kin long bakin na gawi ka por bagin ka mau ki ka bagi maintain ya ka record umur pinja database no ka bai ni hapan ya na gawi ka por kanang bagin yo ya kita ka jing wan ice nam kita ki blood donors ha ni nyai piteng ba ngir ni lek siki ki wan changi kanang bagin yo ya kata ban idan kata ka fi kata ka target ru ka bang idan kam kata unit kasnam haga yo te haga ta si banai le ngi khen kono le ne ka lai banai kita idan kata ka target kum kata ka jing dan kam jong nong ban sim snam nangi ka bang idan kam si hospital ya mentah idan ki hospital hado ka bai ke dai ka woodland ka super care nanta ka civil hospital ki basim ni kasnam nang ganes das ka badan ka ba maximum ka ba pen kam ha ya naman lagi long kmi mo ki ba dan kam ya kasnam kerki te kum kita ki barot te lada ni yo I kata ka jing yu kan kum kita ki ni jing te perlok bat ni ki voluntary ki active voluntary blood donors ki balong ki ba dan sisa kata kam sing ki ba kloi ban ai kata snam ki nang ka por ki por ila ban long ila ban don kata snam ka ba ka stock ka ba biang ka bang ila ban ai be ki bre ai ka loi fi ka badan ka manu banai man ka jing tre jing ka long manu banai man ka tayo man ka ngim dan por ban yu ya ban page man ka sing ya ka stop ni ha ban hang tong ni ha ban ai jing tip sekitu ki ayu jang ki nong ya pnes nok ti ban ni kinja seng brishimet ni ha ban phone ni ha ban dingin ha ban ai jing tip ki man ka por bagi long ban le no tang ta ta ka da ko jing page ya ka stop ka long man ka sing man ka step bajan met namar ngi mo ngim tip kan no ka por kan poi kata ka jinglong kerki emergency ting ha ban pej ba kan ka benta ka ba ka kong san ha kan ne ka ong bangin long ayu kan ne ban ngim pej ka stop ki ong kata ka stop maintenance mi ki pengen pej ba ka namar ko snam ro ka man ka la ngibu palat ro ka kun no ka por ha te ka syong in ha ban pej ban monitor bahaya kata kum no ka kom ya ka snam ni kum ha po regional blood bank ni ha ban pej ba kum no kom ya ke step meski dan kum no si banai kum no ka sitio te kum tangi la ba ka khna ba ka snam ro ka num sab ai pada mo kane kar kom ka shong ha kata ka jing kamut ka supply ba ka demand ka de ban hot ka de ban ya biang kan ka de ban andre bun sin ya ka supply kam biang kaduna ka supply ka demand ka jor pada bun sin ni ka demand ka jor andre ka bagin yo pada kita ki nong man ice nam ni kita ki voluntary blood donors kalau kumbo ong ipi mena teng kila iwan ki bepli ru teng pada ngah ban difar pada iki kim yo lat ban ai pada namar ni daw go bon mak jing long jang ko jing kia ki bangi imban se ban na ka bentar namar ngi hapan perkat nong ai ru hapan mla ban sim da kam biang ka ngi hapan sim bot baro arliang yo ba nong pang ru hapan perkat ka snang ba khoj ka pyong ba sngan ni nong ai ni ru ba khnang ba ni ai snam ru kanang baha ka met jing i kalong kan namar ni jing ai snam ru ka pan bahai ka met ni kaya rap juga met tinggi perkat bun kiliang kumta ban ihap ru ban perkat ru ya kayu
Iha perlu ban perkat ya kata ka kajing iu ka kajing nek jong di kasnam ha bangi bu ro namar gadan la ka por ki kasnam iha ban pek ba te kung kata ka ang bagi ka stock management iha ban pek ba iha ban sim ba ya kata ka ya kata ka sistem kan do pengin assess ni la ban assess la ni sim ba sistem tu ni la lap tang bangi ha ban bu ba ka record Thì doktor ngi habang ipet ya kajing long jing man mentah hoi kumba pi ong kajing dawa kadai na ki hospital kini bakla kedau. Bat kajing non kam kelong ni ki brio ki balatip baki pang bat ki le hospital banyo lesi kajing puj lani kum ki long kemi ki bakhakun ki bron kam ni gasna bat hoi. La dadon ki ba ya kendu ki jing mensa baki accident ki bakum ni kumtai ki bron kam ni gasna. Ti hadu mentah lesi wala kajing penbiang kalong bakim ha kumba pila batai hadu kata-kata. Henry la tadang shubo ngi shubo dor bakidon kini ki kumang ila batay menet ko clipping ke national disaster lani kata ke jingwan ja ka nore ke no ke jingja ha ke jinglong kamariang shubo kumangi sini baju ki jumai la raw jumai ki bat ki brio ki bubun kin men saw ha ka bakum kata ka pon lesi ka blood bank kam dan jaka ban penbiang ndai doktor kan poi ke jing la da poi ko bakum kata Andai pada habakum kata pada darang ni tres mental. Semua kum galega blood collection transfusion. Ya keleng-keleng gisnong itau ya. Bad adanga bad adanga kentui ki brio lemba kata ke bagi ong kata ka jing ai jing tip mo ka awareness ya situ mental si school ki seng samla jong gisnong itau bro itu setu ki hanu lopor. Ada kerja pada kum kita ki disaster ki don ya kita ki brio ki bagi long ready. Ada kapor ngila ban khot ya ki ngila ban organize pada kata emergency blood donation camp kum kita ngila ban chim. Nah kata kadang dan kam man ta ban tai op man yete. Kebamut ban register ya kita ki brio ki ba mon ban ai snam mon sobha mo. Hoi. Nang tapi le da kalong ka bala ba manta kum ka ni seng ka bang ila so burom ya ka kum ka seng jong ka kum ka ajing im to sibul le ki dan ki bon kini ki klub ki kinja keleng-keleng ki dong jong i mo ki bagi dan keleng-keleng si sinong ki tau sia ki nong kendong ki ba bon ki kena samla jing ki long fit ki ni khasing bon ki long fit bangi khasing am te le ki snai kita ki seng ben ajing arab lamba kata ka jing kenchau jing ki ka snam ki long man ka por ki khot yang iru ban ka por ban ajing tip ya ki ya no lamba ki bopun ki jing ai jing kai yang ni ki tingi long ya te lok ni dan re le ja kum kata ka por pra kam nam yang ni namar ki don kum kita ki kin wan kin kloi kin long ki bala kloi ban wan te kan long ka ma kata kin kan nom inim sen jing ai ya kata taka badan kam bolong bangi menta long habangi lech kin no kin ngi le ban long ni kita kum kita ki kinja ban pesot ho ki long ba snong ni ki dong ki bikin don kum kata ki kerteng ki brio ki bakin isna kata kedor bakin long ki bala koloi ban nai nata hateng pe ki la ban wan ai maroi simet ki la ban wan ai hang te po pasior pret bang kum ka jing setenat ya kamet jongki dan ne ban penhun ya jing mo kata ka cycle jing ki apa ki yo ban ai snam ngi setenat abang ai ki bai ha ngi ai ki bai te abang ai tu ka snam ngantep ya no ngan pim malah man penim yi long kemi ba kha khuni ba tesnam ba la pai ka jing yap kasnam jang akala penim kan no ka long ba koridor kata la dangi perkhat marwai simet abang awan ais nam ne ana thiap man met nga perkhat ken te kasnam jang kan dej hai noi badan kam tip hai ba ban cha puj ha kan no ka long nga sutenat kan no ba ngayo ban ai la dangi dan kum kata ka musim hap dang jongi te kita ki por disaster ngang thrai kin kan nom atrai ngi isu organize ba ki kam ngang num yo thia chu yo dem thrai ta por ngan hab nya keleng hang tu la wan singi hang tu la sai aman mustep ngang thrai yo license so sin si ngan organize ka kam bat nan rai ka snam pi sia ga blood bank pregi isu ya ki segi hospital sibu ki ban long emergency operation ngai kepada doktor Hendrai ban ong ban up hadu ban don ke bakum kata ka jingja ke ba mo ke ban lesi ka bakum kata ka jingja kin bun ki jing kendum kenram ki huri hura bat ka basngo ka bang hanga super khat kolong kani ka protocol lani kita ki kendon ki ba piong ka bang ihap ban da wan unong aisnam ihap ban tsu de selok ya u lesi ki bakum kita kan pendeko mendai ka bakum ka por ka jing don kam kerki kan te kum ta lesi ka jing kentu ye ki parlok ki jong hi kalong mamenta ka de ka por kum ba piong hi ka target ka don ka target ka don bat de man pendap ya ka tu ka target
man ubenai kenang ba lada duan kum kita kijing jaru kanum don kan kata kijing kurdu ya kasnam ka ba hadu kata kan long kata kalau kijing perkhat ka junga ngam tip kadai doktor kum ta kadai kum ta ide bandan ka target buat kawan yarap ka access ber kan yarap kita ki situation kum kita ni nama lesi ka bakum kata ka por ngim tip unu badan kam snam utu bala dai ban mut ban le ai snam ula man saw no eladi ti kum ta lingba ka program ngi juyo ki program ki ba manshwaro ka ba ki don ki doctor ki ba batai ba kum mangilit thapisa ya ka bang mangi kan show bang inda don kam le si dala temen la ni ka pension ti kum ta ka ni ka blood bank ba ka bang ka jaga kan show ka ba menta por bang idang klain ngi don kam ban ai na menta ki wei ka long him ka jing kan show bang inda don kam mangi ko ka singiru kan don ka jing yo pat ingi mo ka jing yo e ka ta ka jing don kam ka jongi ti doktor habang kuma pila batai ba ka duna ba ka rukom aisnam ha ka ne ka jala ka jongi na kini ki khamtam na ki khasi ki jongi la ne ki khasi ki pnar ka ei doktor ka penlong yo briu ban shap tiang ban ne aisnam na mang habaya kran chenek serum no aisnam ha ne ai li yu ka ta kasnam ka don ga tu itu jing shap tiang ba ka ei ka penlong ka tu doktor kita ka long hake keleng ki jaka ki keleng ki benta jong kumong na hapo ri India jong iru dan sebar ki state jong isu keleng ki jaka ki dan lagi jong ki jinget pi kita ki biang kita ki jinget big mo misconception ki jinget big jing jalan bakala ketukan ne baik ano han ka benda ki bon lagi jong ki jinget te changi sekasi changi ki khamnget ba ni na isnam ka pentrot ya ka met inam nang so sebu ki breu ki badan na kata ke jong lang yang lang sem ka beduk ki snow tho ba dan tang wei nong kamai mo te ya itrat ni itrat tim la chuan pendap ke yang kesem kalau kata kejing snow duk ru dan mesin dai te dan ru nak kiram long kan ne ka ayu ka jinang jing tip ru ni la bagi breu ki bala kham nang kham shai kham start kham yo ka jing education good education ki kham kloi ki kham kim dang sak ngai bakla la ka dan makana kata kejing ngai ha ki jing ngai bi jang berem bajar mo te ni la ba ta ka dor bat nang tak hendia tu kadang kata kepegi orang jing fareng rakam banya ayu banya kersian banya pensong tho ye ki weiru katur ka yarap dan teng ke ba ningila ban batai ki ningila ban penslur ki wan ki yong te kadai ka kadang dan ka kam ka bobon ka bangin la lemba kata ka bangin ya penslur ki wei bangin ai jing tiap kita ka awareness mo kum kita ke ban ai mensim ki ba nang ya ban train ni ka liang nang ta kita lagi bentar ke ba in pencelur ki ndai kini ngilap iki ni kicing keleng-keleng ngilap iki ka khambone ha ki sini ki jaka bolong bakham duna ka ya haka jing nang jing start kan tapi kham ting katangin da perkhat ban ong ban let iki bri shimet ban pensung thu kan long ka ba handai ngin pet kan nunggu jing don kam long idon kam hi jing trai jong upat ba lang kata ka community participation ni ka jing shimenta long jak imlang sa lang tu kum bapila ka do doktor ngidon ki sengniam ngidon ki seng bhalang mo ngidon ki dorbar snong ki bangila banya kentu banya shimenta bat ka bakong san ka long ban pensung thu ye ki briu ya ka jing kong san jong ka snam namar klem ka snam nginam la ban im ti briu badang de ban im rula im yo e ka snam ka por badi ban ka por ga biang ila ban khlat no kadai ka jing ai ka kordor hadu kata kata kuma pi ong mo doktor menchua ki di thiet ne ka snam hi kam don dor ban bu e ka mo namar kadai ka jing im te kan no pin bu dor ka jing im ti sisien mangi ai ya kata ka jing im kata ka mot ngiriu spa utau ba ai de bodon ka spa te kata le si ka jing penslur mo ye ki pat ba kinwan cha khmat ban ai snam mon sobha ka regional blood bank ka don kam ye ka jing don kam ngidi man sothu ka don ye ka jing don kam bat ngila mantre lingba kini ki seng mangla kdo haswa kanang ba ladang ngimtip ban le chimet mo doktor ngila ban le lingba kini ki seng ki ba fer ti doktor ki ba kumno pa ki brio ki ba kum pila akdo kita ki ba don kini ki jing pang mo ki ba katukan ni pila screen ni ki kimla ban a ti doktor ki don ba ki brio ki ba don ni kini ki jing pang ki ba dena kar kom imla ni ki lifestyle diseases kum ka pangshini mo la ni don ki brio ki bla yo ya ka jing pang cancer ki bla yo treatment cancer la ni sekiwe ki jing pang tu kum kita ki don em ka khap ka jing im ju ki ba kinang don ka lat ban ai snam ni kamlong shi net dot ki kila don kata ka jingbu ti kata ru kita ki guidelines ki bagi ai kita ru kum diabetes kim la banai ki ba pangshini kim la banai
bat kini kiba pang kansar kumla balai kiba pang tibir kumla balai kiba pun kijing pang kumta hai Kita kemud kini kibriu kibadon hi namar mentangi i doktor kebakenrai kajing pang BP. Mo? BP ka lesi kini kibadon bakiu lani kibahir ke BP kum kita ru doktor ngatrai ke mla ni kum no. Ke ke BP kidan pun kita kira kompet jongi. Kidan ki BP kiba isim ka maksimum chwa ka BP. 150 160 up to 160 kan ka systolic ka bana jrong bat ka bana po ka dai ban long kendai pho. Kita kidang long ban ais nam kim lele. Ni ai be ta re la ka BP ka kiu palat di ka sispan re pho bat ka systolic nong ka diastolic re ka tung bana po ka kiu palat di ka sispa sispa pho le ni ngim sim syu ki namar kan kata pada ya ka jengka jiki jengki kum ki to pada ka long ka jing mentoi pada teng teng kum ki wan kim tip ba kiu BP kim tip long normal ki bon bhaga pun kita ki bawan ki bade ki wan long ais nam andang la siang ilap ki ping sepentip ki bakolong tan le di dawai no ki salong ka jing mentoi pada ki pada kalau ka jing mentoi pada ki ba ki la long ban la man yo man le in full investigation mo la ban yo man di dawai man sumar na ka met jangki te kena ka hadang kaliang ka BP te kampun hi kem dalong ado kata taba kim yu kidang bon ki ba namar teng teng dan pada ki balong ka bagi long ki kedagi first time donors ki ba wan nangkong ban ais nam ki teng teng ki long nervous ki long ki ting ki teng teng ka kiu ko BP ru kum kita ru ngi pek kata ki ki ko BP kam de ba long kam le ngi ai ngi pa res ki sipang ni ai jing ti ki ai ngu to ki la long pada la long fit ke dah te ki bubun hi te long la ka kiu BP teng teng yo pada la ngi examine ni heart ya chest jongki ilap kidang don show kinja bun jai complication te kita lele kidang long mentoi show yo nopang kalau ngicing mentoi bowan hangi ngi ayo pada ban refer in early stage ke ngi ayo ban pa pada man yo ban lek di dawai le mo sibun ban la investigation teng teng dan ki kes mbang haban pa sudah ni grim ro to intip bai dan kum kata jengpang im so tho te hoi long hab lek nok kloi te kalau long ngicing mentoi ya gitu ki ayo idonas Tiya kini ki badon ni ki tatu pa doktor laju asngo ba kini ki khana samla li ki babon menta ki le ki tu ki jing draw tatu ha ki met ki jong ki ong ba ki bukum ki tur kim jutre shu ban long ki blood donors hatu kalong kumta doktor bad balai mentangi ketua kam de kum kata kan jing ka ngi sem ki tu tang ba ngi pha register shwai ki nada lagi register te ngi sondori ketua ngi maintain identity jong itu iyo donors te nang to pada ngi pha wan i hadin ru banai ngi simi ki hadin pada ru banai ki long ban ais nam pada namar ngi pek pada kin ngi haban ya pada lembaga gitu ki i jengi i history jeng i nang tangi haban ke semin i namar mo te ndala palat namar ketua de guidelines after 6 month pada kato laga long hangdo ko ru mot ka la de dan ka jingpang ka no ka ba long ayu kila sunto kila lap de ki habangi sim ya history habangi sim ni tala dan ka ising kia hadin rupnai kala dan kala pau te hapok kan rupnai te kamong safe kan te kala bu itu guideline sugi ba long after 6 month pada kila long fit pada man la de ki long healthy lagi long hanu no ayu pada ki long fit pada Nomor ba kibabon ki ong taong ngam la tatu ngam long shup banai ais nam ka tatu ko bala rem tamun kanus pi ong riu banai tamun lagi kim shim ya kanu ko tatu ko bathamai mut kila long ki bit man le ai kani ka ais nam mon sobha te nomor bangi khina samla menta ke don ya kani ka mo le si kani ka fashion hi mo ka jing kwa ban ro tatu ki met ki jong ki Di doktor hukum ha ka ni ka por ka bamenta ka badon kani ka klam covid khat khandai te kani ka lada hoi ngi hang ni post jungi lungi ladon ye kini ki primo ki ba yo ye kem yo ni khnyang jingpang te ka bakum ka kani ka case hatu ka don em kata ka jing dawa ye kas nam lani kanu ka jing pen ben lani ka protocol na ka leng ka office ka jong phi ka banya rengkat nya tre rengkat bat kani ka jing don jung ni u khnyang jingpang klam covid khat khandai kani rugi le kum jo hi namar ni ha banyai kata ga stringent screening ka bangila na do ga bau nong ais nam rung na do ga reception ter ngila le bhai lamba kita ki brong la de pit ba dan ke kinja long kumbo long biong kle le ni kila itu kinong train tu kila inform jingi kinang ba tu idona sinda lawan hangi
la page ni la teng ya page lang ni lagi dan no ni maintain ma ka ni don ka to thermal scanning ni la hi nang to pada ki ya la lemba kita ki yo question answer ki ni ya tangi ni ki doktor ni page de bat ilap hi ba ki voluntary donors la ki kham ki eye history ka biang but saka observation jangi bat ke clinical examination ni da le pham ta yang ni ma kam long ni ham pikir ni nem cha ni nem yo ni ha ban difar kan ya covid 19 hil ngi lap ni ha bin difar in time mangin ha ban refer pra cha ki jaka bagi de ban ha ban dik kloi le ngi man ta ngi don ba kata ka alert situation kan bagi alert long alert bang te alert bang barok lang staff Te wat kani ka jing ai snam mon so bha ka bakum kani ka poru let's see ki bur ki babun ki briu lani gini ki seng ki bangila ka daw kan kin kham pikir lani kinam shlan let's say banwan cha khaman ha ka bakum kani ka por namar kani ka lockdown ka social distancing te doctor ka bakum kani ka por hatu kan nang kham her su kani ka jing don kam ka jing don jo ka stock jo ka snam ha ka blood bank kata hi mar kene mo ngiru nam kini men arnai men shwa ti lockdown nim simla ban yo ban le kino ki kam shabar kan in namar ngi haban bot ni ti kendon te kendon kai rei ya be ngi pelong be ha ta kador man ka singi wan kita ki donors ki dan ni mo we hadin we ngi ki wan be apa blood bank te hangka blood bank kam dan ting ngi la hi ban nya ya ka re ban organize ki kam ta kam long safe so kan long ba kan dan ha jing mai na ka lem tong hir ko ju hi ban na ka lem ki donors su te ba ka long ya ki badon kam sim ban ai snam mon so bha ka de ban let chi ki blood bank nang ba kin la ban pendap ya ka jing kam jong ka ban te khuble shibun doctor ya ka jingwan penshai ka jong phi ya ka ne ka phang man ta ka sngi hoot ha ka parte ibro ka we jurakhi ya ka ne ka world blood donors day ha ka khat sau tarik u June but mentau bnai lu ngidang don he unu bnai June but kan long ka jing pen kan mau but ka jing pen chulut lem ya baro ki nong song snong ban ya shim khia ya ka ne namar ka snam hi ko mangila ekran ka de ka ba ai jing im but kumta habang idon ya kalat ban donate lani ban net ice nam mon sobha nginle ya kata ka don ka regional blood bank hangne po ka hapo ka jila ka jongi hapo ka ni ka nongba ka jongi ka de po pasture institute ka badon ka Ganesh Das hospital hang to hajan babla ban let ban ai snam mon sobha khnang mala ban kin show ya ka snam ha ka ni ka blood bank khnang mala man ai shiki we ki badon kam ya ka ni ka snam ha ka no ko por ka jing don kam ti sa shisien khuble shibon doctor bang ngi kermen ba ka ni ka jalla ka jungi kan long ka we na ka jalla ka badon ya ka ta ka snam ka babyang ban pendap ha ka por badon kam ti ta hadu bang ni shem byang bat phi ha ka we pat ka program health essentials ngai khuble ki baro